Ka Dorbar Shnong Tympang Iawmusiang ka la ai por lai sngi ïa ka sorkar jylla ban weng ïa ka ñiut kaba lum thup ha Iawmusiang bad kyntu ban bret ïa ka ñiut ha Mynkynjai kaba dei ka jaka kaba la pyndonkam mynta la 40 snem lem kumta yn khang noh ïa katei ka ïew. Katkum ka dorkhas la aiti sha u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District, ka Dorbar Shnong ka la ong ba ka la shong ha ka jingïalang halor ka jinglum thup ïa ki ñiut ha Jowai khamtam ha Iawmusiang kaba la ijli ban peit bad wanrah ïa ka jingsma kaba shyrkhei kaba lah ban ktah ïa ka koit ka khiah. Shuh shuh ka Dorbar Shnong Tympang Iawmusiang kan shong ïa ka jingïalang biang bad ban shim ïa ka rai bad ka sur kaba mih ka long ban khang ïa baroh kawei ka ïew. Te em ka jingmut ïa i ba u khang shnong ne u khang ïaw baroh ka i thaw ko em hapoh ka shnong ïa ngi man ki u khang kam ka dak. Ym toh ban ong khang, ym toh u khang ïaw, ïa toh khang shnong, baroh i kari motor la u khang ïa u pynïoh, ïa u leit u mih i ka jhep, ïa u man i ko man successful kata ka protest ïa ngi. Namar ong khang nu ka ïaw ba i kari motor lai ki, te ka juh i. Te nga em ka jingmut ïa nga, na ka liang ïa i, ïa i, ba u ïa u khang ne khang shnong. Kata hadien le sngi, daw shong emergency, ba ha Friday miet daw shong emergency meeting, dap le sngi, ba Friday miet daw shong emergency EC meeting ïa u shim rai, la toh u ïa pun ka sait jaiñ hap khut meeting ïa ki stakeholders, ma ka shong ïaw, shong hat, ki ding saiñ bun jait. La ka man ha ka next week, toh em kata ka direct action na ka liang ka shnong ïa ngi. Te ka jingthmu ïa ngi toh wa mynda em sa kam kane na ka public pressure. Te mut i da tip i ba toh ki ka, ïa kata ka wa ïa ka High Court na kata ka PIL ne ba da leh da ki lawyer. Te ka mut ki da pynïoh da pynkynmaw i ki rights i ki waroh ïa ngi i. Te legally man ka khlem ha ka case ko. Hynrei mut ïa u buh ïa na ka public pressure. Ka wa ïa u chim khia ka administration. Wa da ïoh ïa kane ka court leh ka katni ka khamtam u Chief Justice. U katni. Toh u rap man fully active. Wa ïa da mut. Nei ni leh toh ka administration ïa u khyrngiat sa na ha pun kini ki wa wi ne ba ka, kani wa thoi leh mut da lai cha tu cha ki Chief Secretary chi kuro lai ka. Ka ïoh luti wa toh wa ïoh ki kati ka jinghikai ka wa rap, ïa so ïoh ïa jingstad.